Khublei sa shisien pat. Ka step ba suk ba kmen ïa phi baroh. Te mynta ka step namar ba ka slap ka bneng mo. Te ngi la ïoh ban ïa ïohi biang ban ïa kynduh biang sa shisien pat ha ka step ka suk ka kmen. Te mynta shuwa ba ngan pule ïa ka Bible, ka jingpule mynta ka sngi ka dei ka na ka kitab Job, ka kitab jong u Job. Te ka dei ha ka lynnong ba 42. Te kaei kaba ngi ju pyrkhat bad ngi ju mutdur ba ha kane ka pyrthei ngi im, haba ngi im ngi khih ngi ksar ha kane ka pyrthei, ngi pyrkhat barabor ba ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei bad ngi klet ïa U Blei. Haba ngi klet ïa U Blei, ngan ong ïa phi ba U Blei u ïohi ïa kane ka mynsiem jong ngi bad ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi bad ïa ka jingleh jingkam jong ngi baroh. Bad kat kaba ngi leh ngi kam barabor, ngi u briew ha ka jingsarong ka bud bad ngi klet ïa U Blei, ngi sngew beit ba ngim ïap shuh lano lano. Bad ngi pyrkhat ba ngim pang shuh lano lano. Bad ngi pyrkhat barabor ba kat kaba leh ma nga kaba dei lut. Hynrei em, kam long kumta. Namar ba ngi dei u briew, kane ka mynsiem la shu ai kylliang ïa ngi. Bad U Blei u pynïaid ïa ngi. Long thik kumba pynïaid u briew ïa u robot da u battery, ka long thik kumta. Te kaei kaba U Blei hi bad ka jingshaniah jong ngi ïa U Blei, balei ba ngim lah? Balei ba ngim lah? Namar ba ngim don ka jingshaniah ha U Blei. Bad ngi shaniah ha u briew, ha ki aiñ jong u briew, bad ha ka jingshah pyntieng jong u briew. Bad don ei ei ka bym lah ha U Blei. Kane lada ngi pyrkhat bha, kaei kaei kaba phi shaniah ha U Blei naduh ka mynsiem, naduh ka jingngeit ba skhem jong phi, kam don kaei kaei ka bym lah ha U Blei. Bad ïa ka bym long ha u briew, ha U Blei ka long. Bad ïa ka bym lah ha u briew, ha U Blei ka lah. Dei na kata ka daw ba kino kino ki jingthmu bad ïa kino kino ki jingkwah bad ki jingkhmih lynti jong phi na ka bynta ban leh ïa kaba bha, U Blei un sa pynurlong. Kam don kaei kaei kaba khanglad ïa phi. Namar ba bun hi ngi buh ïa kita ki, ïa ki jingartatien ha ka mynsiem jong ngi. Bad ka jingartatien hi barabor ka wan ha ngi ki briew, namar balei? Ba ngim shym la wan janai ïa U Blei. Te kaei kaba U Blei um lah ban leh na ka bynta jong ngi ki briew? Tang uta uba wad ïa U Blei bad uba sngewthuh shimet ha ka jingim shimet hi, bad uba don ka jingngeit uba skhem, bad hangta hi kan sa urlong. Bad ïa kaei kaba la thoh ha ka Baibl naduh mynshuwa, te ka shong napdeng ki briew baroh kiba U Blei hi u da ïeit eh ïa kito kiba khot kyrpad ïa u, ïa kito kiba wad ïa u, bad ïa kito ki briew kiba ngeit skhem naduh ka mynsiem ïa U Blei. Te dei na kata ka daw kam don kaei kaei ka bym lah ha U Blei. Bad uno uno u briew uba shaniah skhem ha U Blei, lane kino kino ki briew kiba shaniah skhem ha U Blei, bad U Blei u pyntngen ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Nangta U Blei u ai ïa ka kam ka jam, ka kamai kajih kaba bit ba biang, u ai ka jingnang jingstad, ka jingshemphang. Nangta u ai ruh ïa ka rta ba jlan. Bad ha ka jingim jong ngi ki briew, ym dei ban shaniah ha u briew, ngi dei ban shaniah ha U Blei. Namar ha pyrthei hi barabor ngi im hangne ha pyrthei ba dap tang da ka pap ka sang suda, ba dap tang da ka jingïathok suda, ba dap tang ka jingïabyrngem, ba dap tang da ka jingïakren sniew, ba dap tang da kiei kiei kiba pynsngewbha bad pynbyrngia ïa ka khmat bad ïa ka doh. Hynrei ym ïa ka mynsiem. Te haba mynta lada ngi kwah ïa kaei kaei ka jingkmen bad ka jingtngen ka jinglong mynsiem, ngim shym la ïoh. Haba ngi sngewbha, ngi sngewbha tang shipor. Bad ynda ngi la leit marwei, ynda ngi la thiah ha jingthiah, hangta hi ka jingla ah ka mynsiem ka don. Te kumno, bunsien haba ngi leit sngewbha bad ki paralok, ngi ïa rwai, ngi ïa siaw, ngi ïa shad, ngi ïa kmen. Ynda la jah ei ei kaba sniew, ynda ngi la poi ha jingthiah, hangta ngi sa babe. Te balei ba ka pynlong ïa ngi ki briew barabor ba U Blei u ong ïa ngi, haba phi sngewbha ruh to kynmaw ïa nga, haba phi sngewsih ruh kynmaw ïa nga, haba phi jynjar kynmaw ïa nga, haba phi dap da kaei kaei ka jingkhuslai ruh to kynmaw ïa nga. Te balei pat de ba ngi ki briew ngi kynmaw beit tang ha por jingjynjar, jingkhuslai, jinglanot, jingshipa, hynrei ha ka por sngewbha ngim ju kynmaw. Bad kane hi barabor ka dei na ki kyntien kiba ngi hi ngi ju pyndonkam, ngi ong tip briew tip Blei. Namar tip briew tip Blei te hap kohnguh shuwa ïa ki aiñ briew, sa kohnguh ïa ki aiñ Blei hadien. Te hynrei da tip Blei shuwa, dei ban kohnguh shuwa ïa ka aiñ Blei, sa kohnguh ïa ka aiñ briew hadien. Dei na kata ka daw ba ki jingkren jingkhana bad ki jingleh ki jingkam ki long ruh halor ki jingkren jingkhana bad ki jingleh ki jingkam. Hynrei lada ki jingkren jingkhana jong ngi ki long kiba da thew janai bad kiba da pyrkhat janai ïa kiei kiei baroh, te ka mut ngim jin da la jia. Bad bunsien hi ban shu kren pynïahap lane khlem da pyrkhat kam lah ban long. Ngi dei ban da pyrkhat janai shuwa ba ngin leh, shuwa ba ngin kren, ngin kam, ngin. Te namar balei ba bunsien hi ka wan jia da khongpong ïa ka jingim jong ngi ki briew lada ngim shym la pynshong nongrim ïa kano kano kaba ngi dei ban leh. Haba ngi leh, ngi dei ban long barabor kiba adkar ïa la ka jingim, lane ngi da sngewthuh ïa la ka jingim. Te mynta haba kino kino ki briew kiba ju ong barabor bad ba ju kren barabor mo, i mei ba pun, i mei ba kha. Te lane kino kino ki briew ki bym ai burom ïa U Blei U Kpa, te tang kata kam long kaba bha bad kin ïai rem thma shirta ka jingim. Te bunsien balei nga ong mynta, kino kino kiba lehraiñ ïa la U Blei U Kpa, te ka mut kita ki briew kim lah ban im slem ha pyrthei, kim lah ban ïoh jingsuk ha pyrthei. Namar balei? Lada phi ïoh jingsuk ha ka spah, phim suk ha ka mynsiem. Te dei na kata ka daw kaba kongsan hi ka dei na ka bynta ka jingim mynsiem. Ka spah kam dei ka Blei. Ka spah ka hajar kam dei U Blei. Bad ka jingdon spah kam dei U Blei. Namar ba haba phi bun ka spah, hangta ruh ka jinglynga ka bun. Haba phi ïoh ïa ka jingsuk jingkmen ha ka mynsiem, wat lada phi duk ruh, phi da bam tang da u jhur u dai ruh ka biang. Ka phuh ka kmen ka mynsiem, kam don jingkhuslai. Te dei na kata ka daw ban ïoh ïa kata ka jingkmen ha ka mynsiem bad ban lait na kita ki jingkhuslai baroh, ngi hap ban wad ïa U Blei. Lada ngi ïoh ïa U Blei, ngim don jingkhuslai. Kata ka pyrthei ka kren, kata ka pyrthei ka kynnoh, kata ka pyrthei ka dang ïai ban kren beiñ, hynrei phi pat phin ïoh ïa ka pyrthei kaba suk kaba kmen, ka pyrthei kaba bha, ka pyrthei kaba sngewtynnat. Kata ka pyrthei baroh ka tieng, hynrei phi pat phin ïoh ïa ka pyrthei jong ka jingshlur. Phin ïai shlur, phin ïai kren, phin ïai khana kumba ju long. Hynrei mynta baroh baroh ki briew ki ong kumno? Ni pyrthei ka la kylla. Nga pat nga ong beit tang shi phut ruh ka khlem kyrïah, ka khlem kyrra khongpong, ka long beit kumjuh kumba ju long. Namar U Blei u la thaw ïa ka pyrthei ba kan neh haduh ki sngi ka jingkut jong ka jingim jong ngi. Hynrei ka pyrthei kan ïai long haduh ban da wan da kiwei pat ki pateng ban wan. Te balei ngi ïa kren ba bunsien hi ha kane ka jingjia kaba kumne, corona, corona. Te ha kane ka jingjia ïa kine ki jingthaw stad jong ki briew lane kita ki jingkren jingkhana jong ki briew, ki jingbuh kyrteng ïa kiei kiei kiba, ki jingpang jingshitom kiba ngim pat ju ïohsngew, hato buh kyrteng U Blei? Ngi kylli mynta, hato buh kyrteng U Blei? Hato pynjah U Blei? Ne kiei kiba ngi leh ngi kam, ka mut ban pynsngewthuh, ban pynkieng baji ïa u briew. Ngam lah ban ong beit ba ka dei ne kam dei. Namar balei? Nga ngam don ka jingngeit ïa kine kiei kiei baroh, nga don jingngeit tang ïa U Blei. Te dei na kata ka daw ba ïa kito ki briew ki bym don ka jingngeit ba skhem ïa U Blei, tang ïa kito hi ka pynkhih mynsiem. Hynrei ïa ki briew kiba don jingngeit skhem ïa U Blei, kam don jingkhuslai bad kam don jingkhih mynsiem ei ei ruh. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, mynta ngan pule noh na ka kitab jong u Job, ka bynta kaba 8, ka Jingpynkut, ka lynnong kaba 42. U Job u nguh u dem ha khmat U Blei. Ka lynnong ba 42. Nangta u Job u la jubab ïa U Trai, nga tip ba me lah ban leh ïa kiei kiei baroh, bad ïa ka jingthmu jong me ym lah ban khanglad. Dei ma nga uba la pyndum da ka jingbieit ïa ka jingthmu jong me. Hooid, nga la kren ïa kaba ngam shemphang, ïa kiei kiei kiba phi la than eh ïa nga, ïa kiba ngam shym la sngewthuh bha. To sngap ngan kren, ngan kylli ïa me, me pat to hikai ïa nga. Nga la ïohsngew shaphang jong me da kaba ïathuh pateng, hynrei mynta nga ïohi da la ki khmat la jong. Namar kata nga babe kylla ïa kaba nga la khlei, nga kylla kaba mut ha ka khyndew bad u tpei. U Job u la man bha biang. Hadien ba U Trai u la kren ïa kine ki ktien ha u Job, u la kren sa ha u Eliphas nong Teman, bad ka jingbitar jong nga ka la khie pyrshah ïa phi bad pyrshah ïa ki lok jong phi arngut. Naba ngim shym la kren shaphang jong nga ha kane ka rukom kaba dei, kumba leh u shakri jong nga u Job. Mynta namar kata, shim hynñiew tylli ki masi dap bad hynñiew tylli ki blang, nangta khie leit sha u shakri jong nga u Job. Bad to tyrwa na ka bynta ïalade ka jingkñia u shakri jong nga u Job. Un sa duwai na ka bynta jong phi, bad ngan sa pdiang ïa ki jingduwai jong u, bad ban ym pynshitom ïa phi kumba phi la dawa. Phim shym la kren kaba dei shaphang jong nga kumba la leh u shakri jong nga u Job. Kumta u Eliphas nong Teman, u Bildad nong Shuah, bad u Zophar nong Naamat, ki la leit noh bad ki la leh ïa kaba U Trai U Blei u la ïathuh ha ki. Bad U Trai U Blei u la pdiang ïa ka jingduwai jong u Job. Te U Trai U Blei u la pynïoh biang ïa ki spah ki hajar jong u Job mynba u la duwai na ka bynta ki lok jong u. Bad U Trai ruh un ai ïa u Job arshah ïa kaba u la don mynshuwa. Te la wan sha u ki hynmen ki para jong u bad ki briew baroh kiba la ju ithuh ithaw ïa u mynshuwa, bad ki la ïa bam khawai ha ïing jong u. Ki la pynpaw jingsngewlem ïa u bad jingpyntngen ïa u na ka bynta ka jingsaja baroh kaba U Trai u la phah halor jong u. Uwei pa uwei na ki u la ïa ai mar shi lyngkhot ka tyngka bad mar kawei ka sati ksiar. Te U Trai u la kyrkhu kyrdoh ïa ki sngi kiba hadien jong u Job palat ïa kaba u la don mynshuwa. Nangta u la don 14,000 tylli ki langbrot, 7,000 tylli ki ut, 1,000 jur ki masi lur, bad 1,000 tylli ki kada kynthei. U la ïoh ruh hynñiew ngut ki khun shynrang bad lai ngut ki khun kynthei. Ïa kaba nyngkong u la ai kyrteng ka Jemima, ïa kaba ar ka Kesia, bad kaba lai ka Keren Hapuk. Ha ka ri baroh kawei ym don kynthei kiba bhabriew kat ki khun u Job. U kpa jong ki u la ai bynta ïa ki bad ki hynmen shynrang. Hadien kane u Job u la im 150 snem bad u la ïohi ïa ki khun bad ki ksiew jong u haduh saw pateng. Haba u Job u la ïap, u la tymmen bha bad u la pura bha ki sngi. Kane ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Te kaei kaba phi ïohsngew mynta, ka jingshaniah ka jong u briew ka dei ban skhem tang ha U Blei. Ngi dei ban ngeit tang ïa U Blei. Namar ban im hi ha pyrthei ngi dei ban long kiba stad bad kiba shemphang, bad ngi dei ban don ka jingngeit kaba skhem ïa U Blei, khnang ba kane ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan ym khih kulmar bad kan ym bun ki jingmut jingpyrkhat bad kan ïaineh skhem tang ïa U Blei. Te mynta haba phi ïohsngew ïa ka jingpule sha ïa ka kitab jong u Job, ïa kaei ka jingshem lanot, ka jingshem jynjar jong u Job. Te bunsien hi haba ngi dap da kiei kiei ki jingjynjar ha kane ka pyrthei, ha kaba kut hi ngi hap phai tang ha U Blei. Te ïa kiei kiei baroh kiba phi ïoh jingmut lane phi sngewtynnat lane phi shem ïa kata ka kaei kaei kaba phim pat ju ïohsngew lane phim pat ju don kiba phi la ju ïohsngew ïa ki jingkren lane ki jingïathuhkhana lane ïa kaei kaba ka jingpule kaba na ka kitab jong u Job. Te sngap, pyrkhat, puson. Namar ba kaei kaei ka jingshem jong ngi ha ka jingim shimet jong ngi, te ngi sngewthuh haba ka ïatyngkhuh bad ka jingim shimet jong ngi. Te ïai ban duwai ïa U Blei, ïai ban kyrpad ïa U Blei, ïai ban mane ïa U Blei. Te ïai ban pyrto ïa kiei kiei ki jingman bha jong phi ïa ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.